Lada uno ukwa ban bot yanga. Tu un len lade un ba ela gading pna bat un bot yanga. Naba utau bakwa ban pen im ela gajing im un do no yaka. Henry utau bado no ela gajing im na ka benta jonga bat na ka benta ga gospel un ri pen im yaka. Markus pra lai pusau hadu lai pun riu. Manla ikhunlung iba khash kene ka perthai isdang yala gajing im nengkong da gajing yam. Lada im yam kamut baga don gajing mai gajing im jong i. Gajing yam ikhunlung ibadang syukha kalong gajing kemen ye ki kemi kipa. Gajing sangap jar ikhunlung ibadang syukha kalong gajing ting ye ki kemi kipa. Ban long ki ba job ha gajing im ka ba shisha nengkong pensa syam yala de ba ki sya ki thar utha upen kiu bat gajing dom kamiet ka pen thame ban ken ran dinno. Henry penban ka ba pen sngo tenat pat ye phi lada phi yai ne ha ka thong bat yai sha e gajing ba phi kandu kat ba nang yai ki por bat kisngi pensa lap ba kita gajing thai jing jrem ki jing pang jing sitom ki wanra rengkat bat gajing kemen gajing job jong phi ya ka step ka benengkong kawanra jing kemen bat jing kermen na ka benta ka step ka baar kat ba kanang kham sitom haba phi job pat eka kanang wanra khambun syu ya ka nam bat ka buram kat ba ka jing tip bat karta jong phi kinang san kata phinang kiu ha ka kerdan. Namar kata lada phi thrang shisha ban job ya kathong phi don kam ban phrang ya lade kumba unong sainar open rehem ya kading us ang ya unar hado ba uta unar unda saw hilan nangta ubom batangan hado ba unda bej bat wandur thik kumba ukwa bakin long.